Kane ka dei ka Batesi TV. Ha ka 6 tarik mynta u bnai Jymmang, u MLA ka West Shillong Constituency, u Bah Paul Lyngdoh, u la plie paidbah ïa ka surok kaba la shna da ka dewbilat ha ka dong Lumlher kaba hap hapoh ka Lower Mawprem, Shillong. Kane ka surok dewbilat kaba ka jingjngai ka long kumba 2.50 mitar la pyntrei da ka tnat PWD Road Central Division ha ka jinglut kaba kot 16 lak tyngka. Ha kane ka term kaba mynta ngi la lah ban pyndep ïa shibun ki jingangnud, ki aspirations jong ki paidbah. Ki surok kaba link ïa ka Lower Mawprem bad Upper Mawprem, nangta ka surok kaba leit sha Them Mawbah, ter ter shaduh Dum Jingtep Catholic, bad ki dang don bun kiba ngin sa ïohi, kiba da ka jingkyrshan jong ka department, jong ka PWD, bad kumjuh ki scheme kiba nga don, ngi la sdang ban implement ki. Hynrei ka jingkyrmen ka jong nga ka long ba kumba ka infrastructure, kumba ki facilities ba ki nongshong shnong jong ka constituency ki ïoh, nga khmih lynti ba ka mindset ka jong ki, ka rukom pyrkhat ka jong ki ruh kan kiew lang ryngkat bad ki facilities, bad ki improvement ha ka ïaid ka ïeng, ki lynti ki syngkien ki jong phi. Kane ka dei ka Batesi TV.